Khublei ïa phi ki paralok parajor baroh. Sa shisien nga pynsngewbha ïa phi sha kane ka channel. Bad kane ka jingpyntip nga kwah ban pyntip sha phi, khamtam eh ïa ki paralok rawon kiba ju sngewtynnat ban ïaleit shim bynta ha ki jaka bapher bapher. Te kane ka video ka long kaba kyrpang eh na ka bynta jong phi, ba kan don ka jingïakop khwai dohkha ha kaba ki prize ki long kiba itynnat bha bad ka dor jong ka tiket ruh ka long ka ïahap bha bad kitei ki prize kiba ki la buh haneng. Te khlem da pynslem ïa ka por, to ngin ïa peit bad ïa sngap ïa kane ka notice naduh ba sdang haduh ban da kut, khnang ba ngin sngewthuh shai bha ïa kane ka jingïakop khwai dohkha. Ka jingïakop khwai dohkha ban pynïaid da ka Synroplang Fishing Group, ka jaka ha Urmasi Ujoh kaba don ha Jan Smith. Ka tarik ban pynkhwai ïa ka ka long ha ka 21 tarik Naibakhyndaii 2024. Ka por sdang kan long 9 baje mynstep, kan kut haduh 3 baje janmiet. Ka dor tiket ka long kumba 2000 shi ryngwiang uwei u khwai. Ki prize ki long kumne: ha kaba nyngkong un ïoh ïa ka song pisa kumba 6 lak, uba ar un ïoh 3 lak, uba lai un ïoh 1 lak, uba saw un ïoh 1 lak, uba san un ïoh 1 lak, uba hynriew un ïoh 1 lak, uba hynñiew 1 lak, uba phra 1 lak, uba khyndai 1 lak, uba 10 1 lak, uba 11 1 lak, uba 12 1 lak, uba 13 1 lak, 14 1 lak, 15 1 lak, 16 1 lak, 17 1 lak, 18 1 lak, 19 1 lak, 20 1 lak, 21 1 lak, 22 1 lak, 23 1 lak, 24 1 lak, 25 1 lak. Nangta uba 26 un ïoh 50,000, 27 un ïoh 20,000. Ki kyrdan jong ki prize ki long kumne. Te nangta ngin ïoh ïa ki consolation prize, ngin peit sa ïa ki consolation prize. Te hadien nangta ngin ïoh sa ïa ki consolation prize ki long kumne, ki don kumba 15 tylli ha ka dor 10,000 marwei. Te hadien nangta ngin ïoh sa ïa ka lucky draw ha kaba phi lah ban jied na kine kat kaba phi mon. Uba ïoh ïa ka nyngkong un ïoh da ka Bolero lane ka ksiar 4 tula, lane u lah ban shim ruh da ka pisa kumba 3 lak. Uba ar ka ksiar 1 tula lane da ka pisa kumba 60,000. Uba lai 30,000, uba saw 20,000, uba san 10,000. Ka dor jong kane ka tiket ka long 300 kawei, 500 ar tiket. Te nalor ki dohkha rim, yn theh dohkha 15 kwintal ha ka 12 tarik Naibakhyndaii 2024 ha ka por mynstep. Ym shim jingthew ïa ka kha Silver Carp ne ka kha heh khlieh. Ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Yn die tiket bad buh jaka ha ka 20 tarik Naibakhyndaii 2024 ha ka por 2 baje janmiet. Yn shah shuwa da ki temporary sticker bad hadien nangta un treikam tang hapoh 1 kynta. Shisien ba la dap ki prize, ki rawon kim don hok shuh ban ujor. Te nalor kane ka notice ngin ïoh ruh ïa ka jingbuh ïa ki kali. Phi lah ban buh kali sha madan football Mawmluh bad madan Umpurup. Ym shah ban ïeng kali harud surok. Te kyrpad ïa phi ki paralok, lada phim pat sngewthuh bha ïa kane ka notice, phi lah ban call ïa kine ki number ba la buh ha trai. Te tang kata, khublei shibun.